Kubor nagaslem jong unongsan hima. Kamigalia kalong shisha ka jela ka baginong yalam jongka kidonya kasaban ruai. Hakupor balong menteri rangba u Dr. Mukul Sangma ngilaju sakhi ya kajing smart jong u ban ruai hakirensan bapher. Pandaladei sakapali jong u Konrad Sangma banlong kum u menteri rangba kipat ba ki yok mat biang da unong yalam u banang ban ruai. Kani ka video ka balapen sa priang da kawai kanong thok kubor kapen i ya u Konrad ba urwai hanong ba Itanagar Arunachal Pradesh ya ka jing ruai ka bapaw nambha hakisnem ba menshua bat kata kalong ka summer of 69 ka jong Brian Adams hangning yo i ya u Konrad ba udang ruai na du ka mensim harengkat ka jing sanran jong kinong tem u Konrad Sangma ulalet sa Arunachal Pradesh banya shimbenta haki jing yalang bapher kentup ka jing kendu bat kinong yalam ke NPP jong kani ka jela. I got my first real six string, boy, in the father time. Played it till my fingers bled. Was the summer of '69.